jingpule baman kasmi Jingpule na kakita bu isaya nongi thu lupa kalendong ka basaw khandai kar khod iway hado henriu. Do sha skor yanga gori khab duriao to snap phi ki pat penriu ki bana shajangai. Utrai ula khod yanga nadu dangkha nadu dangpon kakmi yanga ula khod kerteng yanga ula pendep ya kashintur chunga kum ka white lam bad ula penri yanga ha ka sirngi pti jungu ula let yanga kum ya uknam bad ula thep khop yanga ha ka ringkap jungu te ula ong hanga philong ushakri junga ko Israel ha upa ngan sayo buram Henry nga lo ong nga la trey le no e nga la pendut bor e yelade kha makha la jar kata ka hok junga ka long bat utrai ka bainong junga ngan yo na Blei junga timenta utrai ulakren ba u uba la penlong yanga ushakri jungu nadu dang pun yanga khnang ban pen phai biang yu Jacob bad ban lum lang ya ki Israel badu na bangala yo uram khmat utrai bad Blei junga ula pen khlan yanga uong kumni ompat biang baphin long tang ushakri bad pen bit biang ya ki jat ki kenja u Jacob bad ban wan ya lam biang ya ki Israel ki ba dang em ngan pen long ye phi ka jingsha ya ki jat pen riu ba ka jing pen em junga kan tu poi shadu bukon ka perthai ka ktien jong utrai kasam nyu phuwei kar khot iwei hdo henriu khatsan bat khat nyu hame ko try ngawan ri watsha ba an pande ran yanga lanu ru em ha ka hok chumi to panlan yanga to sha skor yanga to pen em yanga to long ma me umau siang bangan ri ka kut bakhlan pan pen em yanga namar belong umau siang bat ka kut chunga to panlat yanga ko Blei chunga na kakti uriu sniu na kikti dakan jong uriu runa mami ko try melong ka jingker men jonga ka jingshnya jonga ko try nadu dang samla hame alashanya nadu dangkha nadu khpo kakmi jonga melapsa yanga kumta ka jingyero jonga yame shilende ka shentur jonga kan pen bana ya ki kam bahok jome ya ki kam chingpen im jome baro shisni wala ngamla banya thu lut yiki ngan yaro yaka borba jome ko try ko Blei ngan pen bana ya ka hok jome tang ya ka jome ko Blei nadu ngadang samla melahika yanga pan ngadang pen bana ya ki kam phalla jome ka gospel kat kum uyo nes kan nong ka pakhat lai kat khot ar phuwei hadu lai phulai pat lai phu hunriu hadu lai phu fra endau jisu ula ong yakani ula ngo bisa jur ha ka mensim jugu bad ula pen pau shai kadar ngai thu ya ka jing shisha wei na phi utsadino yanga ki sinran ki le pen wei ya wei pad klem sung thu ya no umon wei na ki sinran ya upa ujisu ui ushanya ha ka shadam ujisu Simon Petrus ula aida ha u bad ula ong hakili ya u dei ya no ba ukran kumta uta usinran ula shanya biang ha ka shadam ujisu bad ula kili ya u dei manosha kinran ujisu ula juba dei uta ha uba ngan ai ya ukpu ba lubi kumta ula shim shileng khot ukpu ulawi bad ula ai hau Judas ukhun jong u Simon Iscariot enda u Judas ula shim ya uta ukpu
usoitan ulupsut hau, ujisu ulaong hau, to le no kloi ya kaba pidei banle. Nakita kipaya syok bam omdan uweiru ubalas nguthu pale ujisu ulaong kumne hau. Namarba ujudas ulalong unong bat pisa dan kisenran kibala tharai ba ujisu ulaong hau bandek thiet chinthiet na kabenda ka jingkhawai leben ai haki badok. Ujudas ulabam yaw tau kupu ban ulami bak kalamit endau ujudas ulaleng ujisu ulaong menta la penpau ya kaburam jong upun ubriu menta la penpau ya kaburam jong ublei hau lada la penpau ya kaburam ublei hau ublei unpendan buram ya u haladiru pat unpendan buram ya u shisendan kokun baie ngan omsa slem shu bat phi pin ya wat yanga henry nga ong ha phi menta ya kata kaba la ong ha kiju shabaleng mga phimla banwan mende chalo kenrad la gili u Simon Petros shabaleng mga menta phimla banbon la jubab u Jisu Henry pin sabot kham hadin ko kenrad baling amda banbon yame menta la gili u Petros ngalakloi banyap na kabenta jume u Jisu ulaphai ktien Pilakloi shisha penyap na kabenta junga nga ong hapi ya kajing shisha shwa ba usiar unken i pinselen hadu laisien laiwan papim itu yanga ka gospel jong utrai